Ka jingjob don buram jong ka VPP ha ke MP election arajar arpesau nasional parliamentary constituency kadai ke jing penpai skor na ke benta kito ki baong ba ke VPP kan kut tang ha khana para menta ki dai penpai lok sabha session banyoi basawa jam gusur upra Delhi kito ki baong ba ke VPP kan ompoi ai kin yoi ba upra menta halok sabha uniang rang ba Marwei kito ki baong ba upra unle ayu Marwei ai kintip bapot bakrin Dr. Riki Eje Sengkon ngap jar ki wei ki MP parliament parok kawai kito ki baong ba ka VP kamla ban song Marwei khilem da sha liang kim sngeu tho ba opra udon lagi jong kinong rim ki bebiang kito ki baong ba omla ban wan ra jingkala tang na ke jingkren jong Dr. Riki to ya tho lem ye ki wei ba UMP ka VP u klem song klik ti Hynrei u lepen herwood sa ki sithi wala upat ba babun ulasania teli ha ka VP Hynrei don pat ki ba pen artatin da ki kom kren kentho ki ba ki ong ba om don bersengap yo UMP VPP kiladai ban sengek ka jingdai lan tertat bat pengkut no ka men sim bisni kane kadai ke karwa kubor na kaliang jong Dr. Rusiwan Sangpliang ku badai media sel jong keseng Voice of the People Party VPP ku blai shibun